kane kabinda jonga gospel kalong ka jingduai jongu Jesu ha ka jinglong lindo jongu ilaban nong ka jingduai jongu Melkisedek namaru Jesu ulong lindo bam jika padudang duai ba baro mangi nginio pedeyang ya ka jingkoi ka jinglong jongu balai Padu Jesu mahamru haka juga por ladang isngap haka nega jimpule ba kaperte kamde ka jaka shongne jongi ublai ulapa shipor ar por yangi shaka nega perte bangendup im haka nega perte dak haka ban job ya ka perte omde banlong mrao jong ka nega perte but nakabinda kane Jesu duwai Jesu ong ban penkantang yeki hakabor jang ka kerteng jang obale bar ki kabau Jesu lele hakaperte kalong haka kerteng jang obale but ka da ka bor jang ka kerteng jang obale but kaya ka kerteng jang obale kumno obale o penito yalade hangi haka jingem jangi ka kerteng jang obale kalong Yahweh haka jutam barim Bado blay wong ngalong o ngalong. Bad minda u Jesu ula wan hapadeng jangi, u Jesu ula shongsa hapadeng jangi, nangda u Jesu udang le kaju, da ka bor janga kerteng jango blay, da ka ba u Jesu ula yo kerteng na u blay ula ay kaju ka kerteng ha u Jesu badu wong ngalong. Bad ngalong galendi, ngalong gajingim, ngalong gajing syai jangga perte ngalong upo balawan hiar na bane bad ladangi kongo iya ke baro ka basaindu dau blai ulong Yahweh ubalong ngalong badu Jesu wong de manga utau ngalong bad lada pi kongo ya ka banga keren ya ka banga hikai kata ka jingit bad ka kata ka jingit kan pen kan tang yangi Badu Jesu udang duai hakaju kapor bangi de bandon jingyatli kumno bangin laban im haka jingyatli kumno ngilaban im haka jingit kumno ngilaban penroy ya ka himajong oblay hakane ka perte kalong lemba ka jimpediang ya ka tin oblay kakatin kaba oblay wa ay hangi kayarap yangi banim jingai na ka bor jongane ka parte bad kakatin ka penkandang yangi iway pa iway bad kakatin kalong ka jing shisha bad ngide ban lap ngide ban pingam jilliyu hakane ka jing shisha hakaban kindiyu burom ya Jesu Kalamda don ka jingshania but ka jingidia kaktin ka ba ublay ula karen lemba u Jesu nginumla satya ban job halor kane ka parte nagata ka daw Jesu la ong nga ya ke ba mela ay hanga kalam jot mano light no ya uta ukun jong ka jingchon but ka jingang nur jong u Yahweh jingang nur jong u Jesu Yeshua kalong bar mangingin light im hakaba im hakane ka parte bad utrai ublay ukudup yangi daka bor jangane ka jinga knamba ngilaban kamaya ka hok ngilaban penroy ya ka jingi mensiam jangi ngilaban penroy ha ka jinga jongo blay but kane kalonga jing tarwa janga bane man pai vai batrang shisha ban poisha baneng ngidon kam ban man poi shakane ka bor senshar jongo blay senshar jonga jinga ba shakane ka bor senshar jonga jing shisha ka ba wan changi lemba ka tino blay henry ladangi kendai shikendai what hadinu blay utarwa yangi ka jimma kalong ngin kalalong ki kon jonga jing jot kumba u Jesu kadaw shapang Judas ublay bat ka beneng ka ay hangi ya ka jinglai loy ban jit ne klam jit ladangi jit ya ublay ladangi jit ya Jesu ladangi jit ya ka jingi kai jongo Jesu in laitim henry ladangi kentai dia ka jingi kai jongo Jesu ladangi kentai dia ka jingim badu Jesu ngin kalalong ki kon jonga jingchot nagata ka daw ngilaban yoi napadeng bon gi krastan kibala jit banlong ka jongo Chris hapadeng lendi kila jit
ban long ka jangka perte da ka ba kentai ya ka sur jango bale da ka ba kentai ya ka tin jango bale da ka ba kentai ya ka jing shisha namar ki koloi ban pidiang ya ka jing to ha ka jingem changi don buon gi bru so dong jangi ki ba ap tap ban tok yangi nagata ka dau jisuong ngaduai ba pen light na uksoit namar uksoit ulong ba tok ulong ba syukor ulong uba penshoy ulong uba tenjo but ulong uba terwa hangi bun kie baro ba perlong yangi ben yang persya ya ke jing shisha but ben pensnongya yangi da na ka ban duwai da ka ban aitilo to ko himmen ko para hangne ujisu bu hakama jongi ya ke jing light loid ujisu umjo pen bor yangi ban jidiaw ujisu umjo pen bor yangi ban idiaw henry uterwa hangi ya ke jing shisha ladangi pediang ya ke jing shisha ngidon ke jing lai loid ngidon ke jing kerku bad ngidon ke jing edo ble ha po jangi bangin yalong kawe badu yawe ngin yalong kawe badu yeshua ngin yalong kawe badu mensiam bakoit bangin long shi ing shi sem bad ka bening dena ka taka daw ko himmen ko para kadbang ide ngi penkre na ka binda ka pendekos ngidon kam ban trang na ka binda mensiam bakoit kenamba kane ke jinglong ka bau jesu terwa kallong ka jangi bangilong ke ba job but seizo halor baro ke jingale janga perte but kumbangite baro ngi ki kristan ngi ke barai ben yad rangkat bad jesu born sin ngi kendai tru ya u habawan ke jingtenjo habawan ke jimpan shoy but march padang lendi ngi kongo iya ke baro uksudu pasiao hangi haga jingim ngi penjot ya ke we ngi pen praya ki inga sem jangi ngi pen praya ke jingede ka kur ka jai ngi pen praya ke jingede ki himmen ke para jangi khabba ngi jid ben yai kat kum ka sur janga perte balong uksoi namar ka perte kamde ka jungutrai ka perte kade ka jungu bamen badu jisu u yakini yangi iwe payvena ka perte lemba ka jing shisha lemba ka tin lemba ka bor lemba ka jingid bad ladang yaine badu jisu kadon ka jinglai loi tong in the wai ha gane gi ukerish pakoi naga benda kane ka jingai e bangilong ki kon ke balai loi ban jid ya jisu ban jid ya ka jing shisha ban im ha ka jing shisha man ka kerlep ma jonga jingim ka jongi jisu be it kerko kerdo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangin num pet jingai shu name haka pop haka jingjid ba klem hok jangi haka jingim babon sin sri sumari yangi kumba mela duai om tang yangi henry yaki inga sem jangi barokawe kakur ka jait barokawe naka jingchot bat kum juri ka balang barokawe enyaro yautrai Jesus Christ. Amen.